Nhai ngu yeme ken pa, nhai ngu yeme ken Jesus e, nhai ngu yeme kumen simba ko. Nga ba man try, yeme ba man crowd nga banta ka buram ke jome. Kapneng we kando, kalaban late no, haragak tin jome, kanam late no lano rem. Rai Jesus kerko, haragak jame diktin ka em ke jome, hagabo shakri jome, onse ben. Nhai ngu yo try hagak por, jong kare chanmin. Yai ka buram yo, but yai ka jingero, yo try, but you Blei jo you strong tame, ubang ai kalat, ya ka benar lap, ya ka tin ka jong Blei, rai kalat, but yo barwai but Duwai, but benar lap, ya ka tin ka jong Blei, ya buram but ka jing penun buram, kan long yo, but ngai ku Blei na ka benar jong pi wai, ki Pakistan, ki benar hamne, na ki Chanyam ki Pakistan baper lagi long ki Balang Catholic lagi long ki Presbyterian lagi long ki kinhon ki per ki bangla man cher ke teng ka jamin to Blei na yaban kerko nagaben ta jong pi u Blei unai bor ye pi babilong ka jia ik banya shiki lang komne banya lum lang komne nagaben ta ka puram ka jong Blei bangan ong ya pi hapneng om don Balang hapneng tang ka wei ka Balang kata galong tang kita kiri kod kibala side dekas nam tong kon lang brot jong Blei kindon hagata kabot try ulapen kre ukpa ulapen kre nagabenta jongi ban ngai ku Blei hagiga jamit nagabenta kapalang bat kirang babalang kibasong sa din jonga ya kibalapen bayi ni kapukram bagin kod yanga banwan banalap hagiga snong ga jompi ngai ku Blei nagabenta jompi wei ya ka pilakan mau ya ka tangga jonga banbo ya ka banana ka yeseng manalap ya ka tin ka jong Blei hai ba plus ni tu ba la phone yang ban sibi ka banta ngala kongo ya I bang nawan han ka chaka banasam ya ka tin ka jong Blei ba deng ti sngi asngi laisngi ki la depno bangayo ya ka telephone call nei pastor insha ba la phone yang bayong pinwan Yong yang akum ta bangong hoot bang asnguit si kani ya I bang ken mo I haga bayang khrei hagi thai marim satai mau jai satai ila juwering haga bon ki Jingiaseng bandon lagi long iseng district lagi long iseng yo per bandon kalam badi bandai banyalap yang tin ka jong Blei bang I jing long ka jong I badi ka jing it ka jong I kabidon nadu ki por bahadu ki klimat kamata idan doni ka chu ka jingit ka mo try ulahai I babang apet ya I ka duri ka long kumju kampa ngai ka dur majikan ek kumju ngami long kumno lene ngami melong ting temen ene ka don ka jing pu ka ju try haga tur khmat ka jongi ngiyo yuk pa ubaken jaman sim haga di sakri hagi ai ke baro bang ken mahaga bagi Seng district haplan mo pra kalbang nanging banalap ko mekin ka jong Blei habang nanging man kan manap tin jong Blei bat sipang res ngau nagalyang kadyang yang kamon bisong yung amen ya royo try kabenang amen kata kanang ibig por nga ban krenyak tin ka jong Blei basa sipang lamis ne kamon mong amen kanang ay ka por nga mahakong ka por ngamla syo ban suyeng kumne ban nga pai sa din bang I pastor bi jogi badan hakari ko por banong hallelujah amen ya royo try oh hallelujah ka purom bagajing penuburom kalong I ya Blei ya yang aku Blei hakari ko por banga ngawit hadu kata nagabenta jong I baila don kalam bangi bilang pastor shat ibe salam bangi banya sakwilang ban penuburom ya geteng you try pastor Blei dong ai kamet ka ko je kia ya pi ba pinalam shat ban klein ban kit ya kalang kor ka ju try kabot rai udang pensa ya kau jingim ka jong pi hang ne ha ka pretay kumbay san mani am Jingiaseng ilong yang aga jamin ban pen ito hol ka sin ka ban kong bangan don hang ne namin ngalawan ngalabaklan ti bang ayat shadu satay balapen her klibig wood subang sa kasurok ng ba subang manyak dan bat compare ka long ya pi kam lay but hagajing bakari ng tingin kema hagaway ka po hagabang alit man Duwai ikikibrew ko pangsuid nami na Mawlai kenday baji
Masami ila pun kong kena pangsa kita argut bodan. Ada ini dia lawan. Ngelaya agak kali. Mensuah ke surok kena long surok ke kumai, surok mau, kami surok ha. Hari raya kiri bypass ki surok he, ngabaklan tino. Orang ngabaklan ti. Bagai kebajian kalong. Ba ini ksuid baru gi itip pengalabakang tiang. Ngi jabang ilabaklan tino posu yang. Itu kita lagi yang orang itu ijabang tapti tu pasyu labak lanti nasibit ayat dan ayat ngapoy kanti ani lawan yang isutan usyap jing wakan ya piro dengan tanwit sultan laram lempa haleluya amen sultan laram lempa wakan piro hari amit wage keteng jangai ba perta Dkhar kasnong prai ka bang asyong gere hang tiap Hagasela konsepsi ini nopot nongwa. Hadin kijing pulih kijing wana shillong bansa. Ngalahe sana shillong. But iya beliki penyebah. Hakabalang kejung lepo Mawlai Syllaikariah. Kaya dumentang adalah asisten sekretari. Jingiaseng dong. But hakashillong shatai circle. Nalong member juga chat plating. Shillong shatai circle. Bangikit penyebah. Ya kekam kajong utrai. Hot. Kalau benar bikin tukurim hosnem arjar sifau, Blei ksuid yang lai ngut kikun, iway kun cenrang, bat ngut kikun kentai, tu Blei ksuid naga benta jongai ka ingasam ka jonga, bat ngawar aro jing ai kublei, kurim jonga, bat ingasam jonga bar gowei, ya piway, haga keteng, kabat tiang tam, kajutrai jisu belong, unong penim banasuspa ubi jonga. Wagi kun jangan fikwa bani ida po YouTube akasanel ka jongahi ka top prayers sa hiling ijo ai Duwai na ko si ko pilaban pe jang to bisu iri kun jangan langut iwai sanak argut kintai kiba yarwai na ka bata ka puram ka jong Blei to Blei no yoban kerko hage ga chanmet ka menta balhabang ti perwana ka Balang hage ga snong ialap ya ka tin ka jong Blei bangala Duwai bangala puson bang atrai kai ka kubor kami nahayang hagay janmit. Kabang ng siyang berperkat banduan. Kalawan ksuid o tribe nong keren syapang ka jing. Syapang ka jing. Bat ngala perkat ng tribe kay ka kubor jong ka jing. Utray ulat tibagpad ka jeseng. Uay kubor jong ka jing. Lala pimedon ka jing pinumla binang kumne hagan naman Pakistan haleluya amen Nenaman pimedon ka jing long kaway pila bidan lang hangne ban sekli lang you try ban penan burong ya ka kateng ka banan botam ka jong try jisu ubalong una penim ban una suspa ubaye jongi hagan ka jamit kamenta ini pet ban ngana aktin ka jong Blei Nakasiti ka berengkong sa kinong kalanong ka bakalay kot ka baprangan puli bat ka bakalay kikantin kibang kumni kajingit kam do lanoro haray laki don kijitulong pa on sa pendamno iki laki don kitulit kinsa waino laki don kijing tip kansa damno nama ngitip tangkap to kani bat ngit Ye tolong paro tangkat to kani Henry onda kata kabajanai kanpoy onda kumta to on pendamno ya kata kabatang kato katni te kumta kayasa kajing kermen kajing it kini lai Henry kabakam konsan na kini long kajing it on kaktin kajong Blei Kakubor, ya kabang iyo ialap ka janmit kalong, syapang ka jing. Syapang ka jing, kanay kabagong santam, o Jisu, bat ka mission, kada o Jisu, lani kata, ka ialap, kabanang kongtam, ka sermon, kanay ka jing, o Jisu, Usutanat le kasarmon kaban ngkong tamo Jisu kalong kajingit balanyong
ka sermon ka benung kontam ka du Jisu ka jingit o Jisu ulawan abdang sa kapatay dai lama ka jingit ka jong pa ka balapa yaw kon ubra kamarway banwan sa kapatay ban sayap halor jong atipna kalbari nagabenta ki pop jonga bat nagabenta ki pop jong pi iway paiway bat kata ka kubor jong ka jingit lanau Jisu semla it nginom laban don hagri ka jaka nginom laban wan manialap hagri ka jaka dai namar bau Jisu ula it janga bangalaban don hagri ka jaka ro ban yalap yaga tin ka jong Blei dai lembaga jing it ka jongo dai lembaga jing it ka jongo kabola it janga bat yapi kata hagri ka kubo janga jingin kadai kata ka sermon ke ju Jisu kubong kabu bangtam kabu tiang haga jingim ka jongo khrei ka jingit khrei ka jingit lanau Jisu semla it nam saya phalo jong ka tipna kalbari semla wan ban pen yang abadapi bat ka jingit khrei ka bakong santam haga jingim jong ubreu lani kabreu ka jingit kalong ka bakong santam haga ying haga sem lanam don ka jigit ka igasem kalaban chot kan prano kan tuno ka jigit kadayu pulum ubakon santam hagalong ying I way by way lakalong Kristan laniu bomlong Kristan ka jigit kare ka banang kongtam haki longing haki longsam ke jongi haka sansar ka kadar haka imlang ka salang haka balang haka pertai baro dai ka jigit lalangi pej hagir gisngi kiba menta kimi kitma kible kon apneng ka Rusia bat ka Ukraine dai nama balai kim don ya ka jigit kami kitma kahima ya kahima kami kitma Israel bat ka Palestine nama balai kam don ka jigit ka Bible kale thu ya kata bahagisngi ki bakhado ongatin ga joblai hagisngi ki bakhado princess ngyo ya kitma ya kiti yapem ya kiti ki chumai bat kum ta tata bat ga ong ya pi kini ki tak kishin jong kisngi ki bakhado ki ban pendap ya ga tin ka jong Blei ka balato ban pendep yak tin ka jong Blei yak ka balato ban pendep yak tin ka jong Blei on sa pendep yaki jing to baro kap neng ba kendo kalaban let no iway dark rit in let no on sa pendep kapneng ba kendo kalaban lejno hay ka tin ka jong Blei kanom lejno iway da grid na tin jong Blei kanom lejno lano rem onom lejno lano rem bating ako ban harge charmit ka jingit kare ba kong santam hapleng jong iway paiway kumbang la pulik tin ka jong Blei wang ka jingit kanom tuno lano ro ka jingit kanom laban tuno lano rem haga jingim chachongi lana ulok ichu ya kalok ka ying kalajot lana kalok kam ichu yulok ka ying kalajot nama balai don shu ka jingit don shu ka jingit kare ka bakong santam ka jingit kare ka bakong santam hapleng dongi uway paiway upangai lana ka banget ongatin ke jong Blei ka jingit kanom la bando ngayeng hame de baga jingit ke jong Duwai ka bulo it ya ka jingim ka jonga ya pia ba Blei la ker khu yanga lai ngot ki khun nang kong khon ken thai baar khun senrang habang ayo yu khun senrang baar nga thu ya pi ngala kamen bo la ker khu ngari Duwai la ker khu sha nang kong ai khun ken thai baar khun serang oh hallelujah kemen sim haren kato kan nebnai bang ilu khun jong adop nang jing shitom
kikti jungu melaban bat, kita jungu melaban yeng, balik kita silang juga kelak perdet gomtong tu ipi. Bat lap persang ngala Duwai utrai, bangle side bau Blei, ueng akil sim Duwai, ngali sim Duwai, ngali kita tor sangut kita tor balik, bangle pulpot Duwai, balapa balik kita tes, onlet tes, la syam bau kun jungu dong jingpang, mars liang pak kamet gitu, long ka jingpang balong yap, kini kitit, nasi keblok kelak kita stroke air, ba onlet kita tes. Mulai report, bau kun jangan umlong abnormal umlong ARM, upiang kebolong kumne, mai tu try lagi kamba. Kata kerja sin ka kesinjam ka berkong bang I, ya ka tiga jeng Blei, ya ka tiga jeng try. Bang doktor pila apa penkia itu kun ikat kun jangan, olah penkia. Di Duwai, banam jerong untuk lengkot, olah di Duwai, hadu arsnem, dap kun arsnem duna. Wangalit biang, ki doktor kyong inam nasi ubat ai Duwai. Ngong doktor piang dekat dalam penkia, kabakla perdet, kolektif yang malah penkia, piang mentam ai Duwai syllok. Yang ngimlang mat ai tan Duwai kulung, yang tak sakwai pat kabet keju, bandi Duwai tan ngimlang. Ngabai lok, wanlami nantangin pai, syong kali, waktu compare. Kamda yang ini ban piang boleh tanya kau pa, waktu kau sendiri ban piang. Ban ngong, toh ini peluang di Duwai ekstra susu ban Duwai, nam tak kod. Bat kumpulan apa yang peluang di Duwai ekstra susu, dan mit peluang di Duwai ekstra susu di Duwai pulpor di Duwai. Bat hadin si tiap atau yo, mit kabang na yo tiap, kabang na tiap mit, maharaja tiap jonga, hakapos si beji stek aruna, balis ngey kesur bukot bong, Perta, makin threat, mantang akhir bertiak, bangas mutu dengan sur kaju Duwai, kabukot, bangas orang jitiak ngah Duwai ngutrai, mikot yang ngah, wong haot, wong yang akhir jitiak, kini syong tu kamra kami syong Duwai, kini syong tu kamra syong Duwai, bangas akhir ngah tengah le kamra bangas syong ban Duwai, bangas syong hakta, bangas syong tengah Duwai, ngai keren, ngutrai, minum kami yang ngah, wong yang ngah. Pan, kei mikwa, patangta, pila snotu, ada bangaba pi, banong kat Blei, pan, mikwa, in pan yang kemenang berkawai, kisi pan kisi mnyam mereka truk bertap no Blei, mongkat Blei tu pan, apa kadungo, try, ayang atang kini lightly, kabareng kong, penkiat try, yokon jonga, kaba ai bo dengan try bangan syakri sisu ikam ka jome bangan le ge pla kabala ngot try bat scam ya kai ngasam ka joma bangan syakri kampa ya ke teng ge ki kon ki joma paro ai ngot bat itang tidak telinga pan no try akam kado ngon Duwai no pan ka pan ong nga khilai ke se kurim joma lok jome bangan le ke se lok joma ona la ke se iru ilaki kamot kamnam Lagi pot langi, ikemon kamera miki nang tanah batia, iwan kamera mungkin Duwai, isin mitamo ikop nakli, bahada por, Roy wenga, Duwai, cisu wenga Duwai pano, kani kalau ngasaki, nampak cing Duwai ke jomne, bak nga Duwai ang tangan tuipi, ona Duwai, harin si tetap atau tam, takut dengan kham kelas isu la kelas isu, hab kadung ngani tipi tidak nuta, ki bet kumangilong langkum dengan tuipi, ki tim lele isu. Bak mentai tem gitar dekat diang mau bantu ni kita tem gitar dekat diang yarwa si parangan tu yepi oh haleluya kamba kacang try namar bo it yang haleluya namar ba nga ijo oh ijo nga kacing kadai kabakon santam kumla pulektin kacang Blei ladon kacing tu lempa on sapendam no Ladon kia kin sa waino, ladon kajing tibro sa tamno, ladon kajing it kita baru kintuno, ladon kajing it kita kisa damno, kita kin sa waino, kumbang tin kajong Blei kajing it tanomla
Bando Langan ni ka por kanu banyalap yak tin ka jong Blei ngalagi kamba kanu banyalap yak tin ka jong Blei ngape ksuid ngapnya yu bat ko ngapen kya yu pang ngala sipun ki kamba lanan don ka jingit long len ai ka jingit ka dei ka bakong santam ka jingit ka dei ka bakong santam ka tin jom Blei kong piken mau bagi tu ki Blei kong atrai ngalai la bektiin ka jong me ngalai ki kamba ka teng ka jong me ngala be igi ksuid bat kom ta ter Hereu trai wong ngami to ya pi ki lenyon nga pi kino trai pomon trai wong hot pi la ialap pi la be ikut pi la bniah but ko pi la sipun ki kamba haga kateng ka jong ang trai pi la le ita reu wong ngam ito ya pi kino trai pomon Blei bo trai wang kom ni Blei bo chisu uang ini tentin dai namar bagi ni gibreu kim don yaka jingit haga jingim ka joki lenoi langi le kadno kano lenoi ni sakri kadno kano lenoi ni pen khoite kadno kano lena kata ka jingit ka jong trai kam dap hanga barapi ka jingit ka jong chisu kam san shah ya kalon renyeng ka jongi kamantoi lada ka jingit kam san shah ya kalon renyeng ka jonga ya kalon renyeng ka jongpi kamantoi kine baru kisah tu bat kisah damno orang tin ka jong Blei lala pupule hang ni katin Blei hang tu kan nong pleme kan nong ka khalai si pol kino khrei pol tu ya kata pol ya la pye kedero sapang jong ka jingit ka jong utrai badai na lau pol usong ni katin wei ubala penya khlad yanga na ka jingit ka jong utrai Wei, ubala penekhlad nga nakajingit kajong Jesus Christ. Hato kalang kawailam. Hato lakalong kajing langkut. Hato lakalong kating polwong. Ubala penekhlad nga nakajingit kajong try. Don malam penekhlad nga. Wat kawailam, wat kajing langkut, wat kating kanamla ban penekhlad yang nakajigit ka jong try ong pol kinamla ban penekhlad yang namar mo pol ule yo ya kajigit ka jong try ule yo ya kajigit ka jong Blei la sanshar ya ka jong yeng ka jong pol la sanshar ya ka jong no jong pol ya ka jing mo jong pol da ka jing ka jong try Nakajing kajong try la sanchar galimo badai na raw salia wat la gawailam ka yeng hakmat chupol wong am shutting namar kajing kaju try kata bhanga wala kajing lain khoj ka yeng hakmat chupol upol wong ngam shutting kajing utrai kata biang hanga wat kading kayeng hakmat changpol upolong kajing utrai kata biang yang hallelujah lana piton ni kajing ka changtrai pini ya ka ka phala pini ya ka bakrau hakajing ka changpi balai maka sansar ka khatar ka jot hagi ski ka mata Blei ki hima hagi ski ki benta lakalonga san pertai ki kormar kimi nama Blei kim don ya ka jingit ka jingit joki kala tono naki kam don ya ka jingit Blei ki Pakistan ki mi ki dia pra ki ji bome soto jumot daina mar baka jingit kam don naki ka jingit kam samlasan shar hakalong ranyeng ka chongki ka jingit kam samlasan shar hakka Balang ka chongki namar ki dia pikmat uwai ka wai kam don ka jingit jong try
kam semna tap haki kajing ju try kam semna tap pagalong ranieng ka jongki kam semna dam kajing hakalong ranieng ka jongki badena dam hagiri gisni kimi kijinge ba kijile kimi kiai nama ba kajing kala tuno kajing kala tuno hakajing jong wei pa wei ubreu lani ka breu aten ka jomlai ke thongi wang ladang akran ke tholit breu bat ki angel habam don kajing nalai le jelong kop ka wiang renong ka basawa ne kom ka sakurio ka bas riu sau ladang bat lana ngadon kajing thulpa bat kijing sampang ya kajing mayan baro bat kajing tip baro bat ladang donro ya kajing nget baro ka ba penken riano ya ulum habang am don kajing ngamlong ai rem ngalong ya pi lagadon ki angel changutrai bane thulpa ladam don kajing long lenai long kumrisa korea ko chutam kai mdoni ai nama mdon kachingit langaton kachingit kadno ka bakrau ka badong ko lomba token riano lapriken ria yo lumba ladam don kachingit long lenai katin jong Blei wong kachingit kanom la abandu kachingit kanom la bandu kakten gilbega thuyangi kachingit kaya shasram kachingit kamju pitar kachingit kamju bisni kachingit kamju bihon kachingit kamju petsneu yano ong kakten ka jong Blei omdai omanga ong kane kakten ka jong Blei kachingit kamju bisni kachingit kamju bihon kachingit kamju petsneu Kapti kamu terais tu, ya kijong kiwai. Kata kade kajingit, ong kaktin kajong Blei, Hawam don kajingit mi kijing kurma, mi kijing terais tu, mi kiai baro nama Blei, kam don kajingit. Bad nga ko banong ya pi hage kacamit, nama Blei ulai kata, ya kapertai, ka ulai tino yo kon balakam arway. Oh, ay baru bangai onum jobsu, on yo ya kajing im kababom jukot. Kaktir kajong Blei toingi wong, don kajing sabting ha kajingit. Don kajing sabting ha kajingit. Habadon kajingit mjalan sing sabting. Mjalan sing sabting. Habadon kajingit. Nama bala bangai. Bangadon kajingit ngamju sabting. Usamla habu it ya kasamla. Dapawan ka samla ya itoy lumba kiu usamal kiu baju tulum nama bu jaga samla bau ada samla woi ka samla ko samla to hiari ka tem ka badum ngiu ada pa janga nama baka kan hiari tem kan yat bait nama balai baka bakti di Blei wong kaji ha kajing it omdon kajing sabting ha kajing it ka bajanai ka sablo saba ya kiai ke paro kajing ka bajanai ka sabarkan ya kajing sabting nama kajing sabting ka don ya kajing pen shitom pila ban pule naga siti ka ban kong kajing yonis kalanong ka pasau ka khot ka bakhat pra kaya tu ya kata don kajing sabting ha kajing it hana kajing it kapadanai ka sablo sabar kan ya kajing sabting na ba kajing sabting kat ton ya kajing pan shitom kajing sabting kat ton ya kajing pan shitom menen kasgi por janmet lai baji ai obastap ka architect sibaji mastap iwan orang di briwong rusilok masiguri wan iong yang mga dong kita Duwai hayeng mga bu on kausling Duwai Mawlai Syllaikariah modlawan iong yang Duwai lam yung suscepting bet ang susngaw ba hagi skor ginang precepting
hasadem kumta. Otong Duwai ketemu Yesus. Ona Duwai. Kamra Duwai kalanya. Masa ketemu Yesus ngapeno yang disepting. Haka ketemu Yesus ngasabdo yang disepting. Kamra ketemu Yesus. Kalanya mloso. Habat. Haka wakdo Duwai prachi pang jang kelon krab. Haka suki kawsyong. Tipu. Nama Blei. Sabno yang disepting haka ketemu Yesus. Kacipang kanam nak banbat. Kaji shitom kanam nak banbat. Batahan ta iyeng ta imino yong anis ngop ngat ya royo try. Om dei mangapa pengkia. Om dei pastor bapengkia. Ada pidon ni kaji it. Kaji Yesus Kristus. Ubla it yapi. Ubla tit yapi dekat dor barang asnam kaji ngo. Kata kaji it you try. Kan pengkia yapi. Kan pengkia yapi. Kan pengkia yapi dekat jan metro. Ulai kiai ke pela ngas ngau tu lagi. Nama utrai ui jangan upen kiai ukun jangan haleluya. Ulai ki kamba, ulai ki Dkhar, ulai kiai ki pela haga jingem. Jangan tu bereu ba i you try, uba shapting you try. Uba le ya kerkamon kajong Blei. Ndai bebak pertai pengkia. Dari Yesus bau it yang kajim kajumpi, it yang kajim sam jumpi, it yang lori jumpi nama Blei, piru pi it you try, ule ki kamba, ule ki Dkhar, naga benta kapuram kajung try, nama Blei, ba pi it, it je pi, nama the je pi dekat torba, naga senam kajung try, badan dah kaji septing kanam la banbat waktu ini Blei hang ni teu tau ba septing om sem la penjenai no ya o ha ka jingi uta ani kata ka breu ka ba septing dena mal bab om sem la penjenai ya la do ka jingim ha ka jidai badu Blei uta uba septing dena mar bam sem la penjenai ya ka jingim ka jompi pip sem la pen beiñ ya la do ka jingim ka jompi badu Blei nama Blei ka don ka pop ka pen septing ka pop ka pen kurmat jimot ka pop haba ki pop dari ka pop kina sipon ki jai pop kina sipon ki jai pop by the way you samla hakawai ka por kawan ke septing ya ka jingim ke jungo balawa ke septing ustatan wo minim na yina pertai pesepting o minim ni penyap no iladi bonus samla mi nagara snong budon na Mawlai ula sadam sat man noyap hapok adam sat ke po umyam umbi ni ying Mawlai mi ni ying o ya dak jat na dum na Mawlai chadu umyam bat kumno Blei dong i jo ukta ek jim ka jungo kintit prat onla kandit one pino onon pino bat awan sing jonga umpat juwan hing jonga menuru bangalo umpat po hing jonga onon poi wan ka jing kenyo ngong balai wan Duwai wan Duwai bang septing bat ke Duwai onon Duwai upmi tu yang abang melista kapan Duwai mesim Blei syah yang awang pe unil somla ulami na ying mul penyap dari Blei noyap sap Blei dong it kren uwan pai sing jonga di jilam ti you try o it tu ya ging jonga batang Duwai song ta ngau i ke septing jonga phat song am saban mi ta mesim Blei nga wa wan nup saban mi ni i mat song swang ni bahaden ko ba sitang ketai phone kita ki kmi mineng bedeng misan meri ko ta phone alo phone nga yong ba Duwai lam yo khonu jang yu mi ni tip chanu lai Mawlai chanu kumta wong idang ki septing no ta hab khadu ngawangi idang hang ne ban nga ngaw sawan ba man chibi bahaden nga sula badi
kamu Duwai ngai nama udon ni kapop kata kapop kolong ba usim ni kamu bai ujuk pet ye ki film ki bikin shah hagaji im ka jungo ba kata kapop kabate ye ka jingim ka jungo kala pet something yo setan ular rung ye ka jing mut ti berkajung barwa ban pet something wa ban kaddo ye ka jingim ka jungo ni nama Blei dong each Blei dong each jungo udang each ye ki ngasep udang yalat ban pelaju ban wan pai jing abang yo ban pelong jing Duwai wa hadu menta each ban syakri try hallelujah each ban mane yo try each ban syakri try oh hallelujah kajing each kajong try kajing each try kajing each kajong try kajing each kam laban do kajing each kam laban do kajing ikam laban du kalong no Blei kajing ikam laban do kajing ikam laban do kajing ikam laban du kalong no Blei kalau no Blei kiba you try kiba something you try kata kajing kanam laban do naki uta was something something pidana no yo haga jingit ngi it mangi yo nama ula it shua yangi ngi it mangi yo nama ula it shua maoingi oh ula it shua maoingi ula it yapi badanga ula it daga jingit kachong try ngi ken mau yo hesi kaya uyo yaga chipang satang baun yapno satang baun yapno omna siwan perkia mano re mano yo maka bakadu ula yam bola tia haga jingtia onga tim ke jong Blei balap tia jingtia ula paya khman haga kenro ga jongo ba ula yam daga jingi jakma dutra uyam daga jingi bonga try ga e yami uyam yo sai khman jong Blei habola yam daga jingi ki toy ki omat ki jongo ba Blei o ai o sakhat santli ki snam tam ya ka karta ga jongo onga tin ka jong Blei nama bau it nama bau it omdon kamam lahat prai omdon kam lahat prai ngai thi ba baro kilong bakibala utra jong yu long bada be ga ji utra jong yu long bada be ga ji snai utra jong yu ki kamba ka ji kanam la bantu ka ji kanam la bantu babone isni kibriu kimi gi kurmar hagi gisam kimi gi kumar haga sansaga khada kimi gi kumar gi bishni haki palang nama bomton ka ji bomton ya ka jingit bomton ya ka jingit ka jingit kam ju bishni ka jingit kam ju bihon kam ju bit ka jingit kam ju paitala ka chong ka jingit kam ju bita kam ju saro kam ju snow hangamai kata ga ka jingit ju tai katap ninga kata ya pi oh hallelujah bangano ya pi ga janmit Duwai try mo try pendap yang ada ka jingit pila pang pila shitom bar kseta nama bale pila i jo try bon ki bru ki klet ban wat u try hagi pang nak kong ki ban wat ya ki doktor ki klet u Blei nak kong ki wat yau no khan yau no kita ki klet u try ki klet u try ki klet u try ngai pi utrai ubat tejangi dekat dol berkas namri rajing it piklet do yo pitngai no do bon ba kibru kilong kumta bon ba kibru kilong ta haga ying jing Duwai jonga kabar hada Pynursla gabi bakos idang supli hobnai February kapratrik de nemamenta dang swan pli bakos pikata bakos yang jing Duwai jonga Pynursla hangti ngani thoye pi kiwan Duwai don gitu gulisim Duwai doktor kia tu kena kena paduai yong
dan gong pastor kip ti bengam de pastor kyong don pastor ngiwan paduai no pi hang ni namang is no tu doktor wong mai da shu pi kili paduai no tadi dawai doktor mi adai doktor wong kili paduai no hantai don nong duai ki klet yo try ki klet ben wa try utrai badap de kaji utrai badap de jisnai utrai balaban le ya ki ai ke pla bangan ai pila na pi wa chi wa try wa do try mat ka chu ulle ki kamba ulle ki dakhla bangan ai pi bu khun yang shitom nang ko nga dua try pau nang dua try wa nga ki le chim da wa wong ukwa ban ben pau ya ka por ka chu hatu khlan uchisu ne khlan ki doktor utasinga bangan lunch on decline ya ka jingat ka jonga on dang la la di to try pa yanga ki thaktor kimla ban pen kia ha ka khado de chi shu ba pen kia bangan ong ya pi unu doktor ba krotam ubadap ta jingit ublawan na dang se ka ptai ubla ai le jingit ubla ai le jingit hanga ba happy ba ka ta jingit ke to doktor uba krotam utau de chi su udai jisu udai jisu udai jisu bahaga ka janmir ro udon bangi hangne on kita pi on pen kya pi on pelaj pi la ka long jing pang hakam sim ka pop ka bakum no pidon kam tha ko bak ti ke job like ale ya sai de lam banga la ki pop jong pi ki la sa han la ki la sa tho kin li kom khayo lagi pop jumpi ke sawang han ki pop jumpi lagi la sabto kamut ki pop ki belarim ki la plele ki pop ki posnem ki ba pilale kamut sabto kamut ki pop ki belarim ki pop ki posnem ki ple ki ba sim dakala kamut pisem la pla hare udah kot harga jamin wong ale lembanga lagi pop jumpi ki sawang lagi sabto kin li kum kayor ale ya sat bau jisu ale ya sai bo twa ga jamin on pen kia ya pi on pelaj ya pi kamper ka pabayu ka pidon omdan malabani banamano imai pa imlabani kibayi sem kimlabani ulok kumlabani kalok kumlabani ane do tip bau Blei yo ki pop ki jopi haga ga chanmit haba ton ka pop ka ton ga jing shapting ka don ga jing shapting kajingit kalam sansar kajing ka jophe ko pop kawan kajing bita hage ka janmid uchi sukhot kampe la pilong kumno pidan kajing pang pop kumno pidan kajing pang ka bet pi kumno kampe ka janmid yeng da kajing hit o try nga ithri ka janmid kawai ka lokbi kawan pedua Pynursla ikon jongi saus nam ka katai bidon imla baniat ba imla baniat aswan ba haji ka Duwai Pynursla ti laba akmi yetu yang mai pastor rimti bang pastor mai pi ya pastor ni kon jonga saus nam imla baniat idap tang di shitom isuba isnai bang itop pen hia pen shong ka suki bang lop pen hia pen shong ka suki shong matong e Duwai Atui ba pinget bau jisu it yang hot nga nganget kai jau mat panga bukti khlong Duwai pechong ka suki on nga bukti nga Duwai hanga gateng u jisu Christ uphan na srat nga tumok nga chingpang masong hanga gateng u jisu Christ rasa nga peno yegi pang ba tumok do harapor orang masimo nga ongru haga ketemu Jesus Kristus yaino haga bakado las baga Duwai ngo haga ketemu Jesus Kristus yaino ngapen dia di kelung baga peniat iya haleluya ya royo try hado mentangan pi iyo yang di coach baga snong kilongo baro snong bahan snong kiwan Duwai lo dengan tu pi kabai wa yong penduai lam na tajonga ikon di kelung pi Duwai mentai lamare ila kai ila coach ngong om dai mga penkia wan chau jisu udai jisu ma penkia ka jinget chong pi la penkia ya pi komong jisu ya do kan thai pang misnam ka jinget chong pa la penkia ya pa
当sukta ya ka sarng yu ka jong jisu tang sukta ya ka chan ka jisu kala yo kya nama malai ka jinget ka jong kha bang ka nong ya pian ka jamit kita ha ka jamit jisu uton hang ne unlai ki ai ke phla unlai ki ai ki ba khrau ha ka jamit na ka ban ta jong pi udon hang ne hallelujah hallelujah udon hang ne ngai tui pi man sim khoi blai udon hang ne unlai ki kamba angal je pin khia hakama ka masim udon hang ne un kita na ka ban jong pi uman sim utrai udon hang ne ngati udon hang ne na pleng jo phier ka jamin ba phier singo ya ka sur ka utrai phier singo ya ka sur ka man sim khot ukta ya phier ka jamit oh hallelujah what shifting ka chingit ka bajana kan shopno ya ka shifting jo phier ka jamit hallelujah kan shopno ka jamit but ka bagini ki prolog ki jonga ke wan bas sibe bathoni ini wela mi ki ruai ka jamit ka bagini ki prolog ki ruai na khoi pe ka phier ka jamit kam pher wan phier ka jing pang ka bakum no ka jing pang masim pang pop ka jang phi yeng kloi wan ngin duan pa jang phi ke pang sta phila bani hang ngan duan pa jang phi utran lagi kamba ka jamit lagi kamba banthuni wat me utran lagi kamba dal pre phi yeng kloi wat paslam ka jamit kloi wat paslam jisu dan hang ne on pen kya ya phi on pelaj ya phi kloi mano bani kampar pilong kum no wala rain ada pinang ka jing la rain setan wa phi wat yeng kala rain ne soj ula pesapting ya phi wana mi jeseng kloi ha ka yamin oleh ki kamba kampar pinang ka jing pangka bakum no ngi khot phi chau jisu ngi khot phi jisu on pen kya ya phi on pelaj ya phi ha ka jamit oleh ki ai ke phla oleh ki bakhran ka jamit hallelujah ka bagi ki samla ki rai wan kloi ngin duai ngana pesam ka jamit ale kloi hallelujah amen sim khot jamle